ngắm snow cruise line mình ta ngayay sa neng ape nga siyam tang jing pa tang ka jing yi mình ta ngape na mình ta ngarway yaro nong pen em kat padang em mình ta ngapen na mình ta ngarway yaro nong pen kat padang em yaro nong pen em kat padang em Blay nang takburong Diyos. To kapor kala biang in yo ban sedang no ya kene ke jing syakri ha ka banong kong pediang sngo pa ngikum ke jing seng kan thei pediang sngo pa ya ki pastor ki tamen basan ki dukhot jong ka committee balang ki rangba ki samla shanrang ki hep ki beret ka ba kham karpang ya ki para kan thei na du ki ba he tam hadu ki ba ret tam na ai kublei pi na pediang sngobhai pi ka teng ka jong try but nong pen em jongi u Jesus Christ na ai kublei ka women's Sunday ka basuk ka bakmen yang iway pa iway i pediang sngobharu ya i Dr. Mrs. Island T Nongbri bat ki bahayeng sem jong iban sa sam pedeng jong ya ka kubor na ka ktien ka jong blei Tejwa bangin ya chakmat tongin pandem ha ki jing duai Try ngi wan ban aingu ngi wan ban pen kraw ka ko teng ka ba em bat ka ba don bor ka jomi ngi aingu ye me ko try na mar be me mela don rangkat lambat ngi bat ka ni ka tayo baro si tayo ko try hadu me me step ngi ngej ba ka ni ka poru me long rangkat lambat ngi habangin mani ngin syakri ngin pendon buram ngin syak skor ya ka ktien ka jomi try sim ngi iway ba don ka ni ka por pan kantang ngi ken ko try ban thali ki do anot ki jongi bangila ban syak skor ka ei ken ko try ka ban me don ban kren lamba ka ktien ka jomi sim ngi ken ko try bangila ban pan kraw ka teng ka jomi na do ka do not bat ka man sim ka jongi baro ngi IT ami ken ko try ka ni ka por na do ka basdang hadu ka bawai no baro ki banta ki ban sa pendap kin long po ka jengalam ka jomi ni pani kini baro aka ka teng ka jong Jesus Christ ubalong udong pen em jongi amen in betengi ka jing syakri jongi da ka jing ruai ka balai spa nyo pusan lai spa nyo pusan na ka ba thamai lai spa prapway na ka ba khamrem ya ki sai kum jong ka rai bi mela pathat da jing it blay na po ki lep ba ijri mela kring da jing isne atra jisu ya kani ngamla ban kulen ini arwai baro southly ki dukhon bat hadien jong ngani ka jing ruai ngan karpat ya ikong nan di ta leng do banyalam yangi ha ka bapuli na ka ktien ka jong blay bat ka jing duai ka jing ruai ka balai spa nyo san
sai kum jong karai bi melap tada ching it lay na bo ki lu le pa ijri mela kring da ching is lay atrai jisu atrai jisu men kam la ban klet atrai jisu atrai jisu ya kaningam la ban klet ya ubas new baba mantam la ubaritni bakrau baro mekentop bat melam sha ublei utrai nong tau atrai jisu atrai jisu ya kaningam la ban klet atrai jisu atrai jisu ya kaningam la ban klet ngadon ayute abrtei bangadon hokban dawa ya ngalatida kador blei kata longkas pa chonga come on chong me come on chong me tanga tanga kwa ban le come on chong me come on chong me tanga tanga kwa ban le traiken rat ngan shakriya me kat padang kadang sa kano ba me ong te ngakloi ban le ngam ker teng chong me ker teng chong me ban galap ngas ngau pa ker teng chong me ker teng chong me ban galap ngas ngau pa Tishwa bangin pendam kamat ublay ke jing duai ngan puli ka tu kat ni ki benta na ka ktien ke jong ublay bangila ban shem na ka kitab ki proverb ka lenong ka ba ar pulai ka dukhot ka ba ar pulai ka chithi ka baning kong upol sha u Timothy ka lenong ka ba ar ka dukhot ka ba lai bat ka ba saw nang ta ka lenong ka ba lai ka dukhot ka ba khat san
ka gospel ka Yohanes ka lenong ka bapra ka dekot ka balai puar nang ta ka lenong ka bakhat saw ka dekot ka bahenriu ka lenong ka bakhat pra ka dekot ka balai punyo ka shiti upol sha ki Ephesus ka lenong ka basaw ka dekot ka ba arway nang ta ka shiti upol si kinong rom ka lenong ka bahenriu ka dekot ka ba arpuar ki kentin ki ba ongkom ni to thiet ya ka jing shisha but what day ya ka jing start ru but ya ka jing hikai but ya ka jing shampang henrei ladang atut ba mentep kumnu ki breu ki dei ban le ya la di ha ka yeng ublei ka balong ka balang jong ublei uba em ka rijet but ka nongrem ka jing shisha kani ka long ka babha but ka ba pediang hon khamat ublei unong pen em jongi ubamon baki breu baro kin yot like em but bakin poi sha ka jing tep ya ka jing shisha but pen yo itu ya kata ka jing shisha but kata ka jing shisha kan pelat no ya pi lada shisha pila ngau thu ya u but balahikai ya pi ha u kat kumba ka jing shisha kalong ha ujisu uya thu ha u nga ubalong kata kalenti bat kajing shisha bat kajing MD omdon ubawan haukpa henrei tangdanga namar kata upilat uong hau mami melong us EMT ujisu ulayatho me ongken bangalong mga usim yakani khnang lakha yanga bat yakani khnang ngalawan syakaperthei banganyo plus scam ya ka jing shisha uai baro ubadalong na ka jong ka jing shisha usha skor ya ka ktien jonga hinrei menta bala pelat no ya phi na ka pop bat bala pelong shakri ya phi haublei pio khet yo so jong phi sha ka jing pen khot bat ka bakot kalong ka jing em bam jikot ken ublei on kerku ya ka basha skor ya ka jing pule na ka ktien ke jong ublei tuangnya pendem ha ka jing duai kok pa jongi ubaha beneng ka buram ka jingo bat ka jingero ka long ya ka kerteng ka bakhoit bat ka badon bor e ka jong me ka kerteng halor ki kerteng baro babaro ki kho siu kindem baru thliet un pla ya ka jing kraw ka bor bat ka buram ka jong me ko try jisu ba kodor ni wan ban aingo e ya mi ko try ba meladon ringkat ko kenrat nadu ka basdang jong ka women's week nadu na ka sngi mande bat hadu kani ka sngi ka ba kraw ka sngi ka ba kentang ka sngi jong ka jing job ka jong me can try ngi aingo e yami ko pa ba meladon ringkat bat baro ki program ki bangila yo ban pendep ken rat hakabangi yo ban raya ro ya ka kerteng ka ba khoi ke jong me ban ngap ban sha skor ya ka ktien ka ba embat ka ba don bor ka jong me lingba ki shakri ki ba kodor ki jong me ko try ji su ba kodor ni wan ban aingo e yami ka ni ka janmit Bamewan banya lam yang ikat ni ko try haka yeng ka bakentang ka jong me bangin yo ban shakri ya me ko try lingba ki jing raya ro ki jongi lingba ka jing ngap ya ka jing pule na ka ktien ki jong ublei ko try ngin yo ban rai ban yaro ru haki jing rai kerpang ki jongi bat kham tam ko try bangin yo sngo ban shashkor ya ka ktien ki jong me lingba ka shakri ka ba kodor ka jongme Dr. Mrs. Island T. Nongbri ya iba me ko try me legit ba me la khot ya i ko try ben wan ban kren ya ka jing shisha jong ka ktien ka jongme ko try ngi bo ti kita baro hakikti ki badon bor ki jongme me mendekar khu ya ka wei pa koi ka benta bangin yo ban pendep bat kerpang na ka bentala ka jong ka shakri ko try abakan yang ban pla ya ka jing shisha jong ka ktin ke jong me pensle ya la ka jong ka shakri
da ka bor ka jong men sim ba khoj u jong me oi ko try ki jing pen kre ki long ki jong I ka breu hin rei ka jing pen janai baro ka wan na ka khet ka jing isnei ka jong me ban pen dap I ki men sim ki ba liang ki ba trang ki jong I ko try Jisu ba et kham tam bangi em ha ki sngi ki ba dap tang de ki jing ki jing ele ki jing do jing kermen ki jing shep ti ko try oh ko Jisu ba et you don't come ko try ya ka jing shisha jong ka tin ke jong me kumba ke jeseng ke jepi assembly ko try ka labo ya ka ni ka team to thiet ya ka jing shisha but what dino ya ka oh kelai I ko try Jisu be I chonga ya ki men sim ki ba kodor ko try ki bala nang jingai no ko try na ka tin ke jong me ko try hap deng ki jing bon kam hap deng ki ba ka ni ka perthei ko try ka kring ka pa yang I kom ki khon ko Jisu be et henrei ko try ling ba ka ni ka team ko Jisu be et kan long ka jing kerseu yang aning kong ba yang ilang baro ko try bangin et ko try ban puli ya ka tin ke jong me ka balong maka ka jing shisha bat mami ko try u balong u telong jong ka jing shisha ko try ha ka jing em ka jong I iwei pa iwei ni ai ngo ya mi ko blei ko pa jing yu ba beneng ba mala ai la u jong u khon u bala kamar wei u balong ka jing shisha ya ka jing em ka jong I kon try bangin ya ringkat bat me ba me men yo ban ya lam ya ka jing em ka jong I ka ba man la ka sngi ko try Jisu be it ngi don kam ya me haman la ka clip mat jong ka jing em ka jong I ngi don kam ya me ko Jisu namar mami melong u parlok u ba kodor tam u jong I melong ka kot u mau siang u ba scam jong ki long yeng ki long sem ki jong I melong mami u kli do jong ka balang u kli do jong ka kam Traya rap yangi bangin ay snow ami batang ami ubalong uding sowan ban mangi ki balong kitnat ay bangin yo ka bor ka jingyarap ka jingyalam ka jong mi ko try ken mau ko try ya ki pastor ya ki temen basan ya ki dukhat ka committee balang ya ki long kmi ko try ken mau ya shepherd jong ka jeseng kentei ye sketri jong ka jeseng kentei ye ki seng ke try na do ka SES ki nong yalam ki jong ka JCS ki nong yalam ki jong ka ki wei pak wei ka seng ko try po la ka jong ka balang ngabo ti ye ki ko try ha ki kiti blei ki jong me ba me men yo ban dop yang I wei ko try ha halala di hi ko try na ba me melong utelong jong ka jing it melong mami ko try batang shami ngi pai ko Jisu be it nakabenta ki kam jong ka balang ki project jong ka balang ki ba bon ko try ki ba kum ka balang ka de ban pendep ko Jisu o ngi kmiet shami ko try namade tang nami ka wan ka bor bat ka jing yarap ya ka jing em ya ki jing don kam ki jong I iwei ko kenrat babha ken mau ru ko try Jisu be it ki long yeng ki long sem ko try ki rempe yeng ko try ka wei pa ko wei ka rempe yeng ngabo ti ki kiti blei ki jong me ko try Jisu me men de yo ken ti ki iwei ko try Jisu ba kodor ken mau ru ko try ya ki kun ki men sim ki ba kodor ki bala jangai no na ka yeng ka ba kentang ka jong me ki bala jangai no na ka jing it ka jong me ki bala sha te sha khum ha ki jing pen shoi jong u soitan can try ha ka jing di ya ka kiat ki drugs ki kinja but ki wei pat ki jing pen bernya lingba ka social media can try oh Jisu ba kodor men play ki khamat ki ba kinja men sim ki jong ki bakin yo I ba dei tang mami uba kong san ha ka jing em ka jongki bat bakin ai ka por ka ba kodor ka jongki ban shong ha ki kejat ki jong me ko kenrat komba ka meri ko try ka i ban shong ban snap ya ka jing hikai na ka ktin ka jong me ken mauru ko try ya ki shakri ya ki mensim ki ba kodor ki bam la ban ya don lang bat ngi ha ka ni ka por ha ka ni ka jing shakri don na preng jong ki ko try ki ba don ha preng ki jing pang ki jing shitam me longu blei me longu nong penkia me longu blei jong ki kamba try
tuk tak mami ki hang no beki don laki don hai ki yeng laki don hai ki jaka sumar ki ba pher try mel dap ki jaka baro ta ya ki pen khia ya ki om tang ki met ki batlot ki jong ki ko try hindrai to pen khia ki men sim ki ba kodor ki jong ki ba ko wei ka por kin yo ko try ban kiu sha ka yeng ka ba kentang ka jong me ban shakri me jisu ba kodor ngi bo ti ko try jisu nadu ka ba sedang jong ka ni ka jing shakri ki benta baro bang yo ban pendep ko try kin long da ka jing kerku ka jong me bat kin long na ka benta ban pendon burom yami bat tang yami hi sngau ko try ya ka jing duai ka jing khot pat ka jongi da ka ba map no ko pa ikilat kilet kiring kang ki duna ki palat ki ba me syama ka jing em ka jongi bangi pen sngau si ya ka mon ka ba khot ka jong me na bangi pane kini baro ha ka kerteng ka ba don portam ka kerteng jong ka jing job ka jong Jesus Christ uba ujongi amen. Mentapat ngin yo snow ki jing panbana ngin yo snow shwa ki jing panbana na kaliang jong ka balang bat hadien kata na secretary jong ka women's week committee. Ki jing penbana ha ga jasang Hindi service ha pantrom khra ashibet ha kapor sawje inongkran inong Mrs. Balakantiu kharsono anamdan jasang jong ka Senior Christian Endeavor Society menta ka singi ha English service ha khandailat ha kapor sawsiteng inongkran inong Dr. Mrs. Lalnun Leangni lalu Anamdan jasang dong mentak singi haga miet balang kata ka arpsau tereng haga por nyowaje inyo sngow ka subject ka baong usenran uday ban len yalade ka pension nong rem ka gospel jong Lukas ka lenong ka khandai ka khat ka arpulai la penkha na ka thim usenran jong Jesus Christ ban pulis dang wat dwai ilang master One comment ki khongshay, but inongkran ya ka subject in long Mrs. Sukman Shisha Marwen. Ka Bible study jong kabalang, kan long kumba julong hangni hayeng mani, ha ka snitho dieng, ha ka por nyaw baje. Ha ni ka si sajjan ha ka jasang duai, ban pulis dang bat duai, ilong ikong kwansika nong spong, but inong duai hadien ilong ikong Elmilian Kharkongor. Inong yato khana kani kisni tribe wan kata ka arfu pratarik ha ka jasang ka shibaje inong master bonton lang wan swen. Kum ka balang ni sngo kumen shibun ban pentep bo khun samla jong ka balang master Kemuel Map Anderson Sockland un pendab ya ka jing kentiu kurem bat I darilen Mirabel Stella Lingdo na ka balang Catholic ha ka khat sau tarik August ha ka por khat arbaji misngi ha yeng mani St. Rose of Lima Church Umpling ini pat kilong ki advertisement kidan arteli ka baningkong ka Shalom Rilom Presbytery lengba ka office Administration Committee, ka khot application na kabanta ka post office assistant, ha ka jingsiu bat ka qualification ka balong kumne, ka jingsiu ka sedang ka pay skill kalong khatwe hajar laispa tingka, bat ka bankut hadu khat khanda hajar khandai spa nrefo tingka lembat ki allowance, ka kerdan puli kalong graduate bat ki badan ya ka komputer ha ka tali
ka karta kan long khat phra hadu sau phos nam ki ba apply kin tho ha ki plain paper rangkat ki self attested certificate mark sheet bat QA de ki jing pass ki ba apply ya kani ka post ki dei tang ki tu ki khon jong ka balang ki ba dan hapo ka Shalong Rilum Presbytery ki ba apply ki dei ban yo ya ka recommendation na ki pastor in charge lani teman basan na ka balang ka ba ki dan ka tarik ka ba khaddo ban penpoi ya ki application kan long ka khat sau tarik August 2024 ka tarik ban interview na ka benta ka written test bat computer test kan long ka nyau tarik September 2024 ha ka por chifo sitang mastep ha Sinod Higher Secondary School Shillong ka personal interview kan long ka khat khandai tarik September 2024 ha ka por kharoi baje mastep ha ka Silver Jubilee Memorial Building Mission Compound Shillong ani pat ka way pat ka advertisement jong ka KGP Snot Sep ni la khot application na ka banta ka way ka post driver ha ka khasi jantia Presbyterian Synod Sep ni office Mission Compound Shillong ki ba apply kilong ki deban long ki khot jong ka balang ki bala long riu khot amduna ya ka sans name ka karta kan long arpho hadu laifu sans name ka kardan pule ki bala pass ya ka SSLC examination shaneng ka basau ki deban long ki badan ya ka professional driving license ka basan deban da recommend do pastor in charge lani teman basan jong ka balang ka jingsiu ka long khat 2000 laispa tingka ya ka application deban penpoi show senior executive secretary KGP Snat Sepngi par ka tarik ba khaddo ban pediang ye ki application kan long ha ka live hoi tarik Julai 2024 ka written test kan long ha ka shifo tarik August 2024 ki ba apply ya kan ka post kin sngobha ban ta thoru ya ki mobile number jong ki ba tikana ki jingai ngo ki bangila lum ha ka khat sau tarik kilong kumni na ki envelope Kong nong yalam kini kilong ki jingpen bana ani kapor ke program na du ka ban riu baje adu riu steng ngin yo ya ga jing ruai pen rem sim hapo ka jing yalam ka SCES inong yalam ikong mondelen ding do she person ka je seng kan thai inong yalam jing ruai i Miss Julie Nadon i ban pulis dang bat duai i organist i Miss Yaiman Bha Jerwa ban pulis dang baduai ikong sukmon shisha marwen ngin yo ya ka special number na ka SCES inong penkentang jing aingo ikong i karluki ngin yo hakani ka janmiet ya ka jing kren ya ka sop team B yang scam ha ka jing shisha inong kren ikong glory singo kanipat ka program jong ka jasengken thai haka arpu praterik ubenai banyo arajar arpu sao iban pulis dang baduai ikong wistful lingdo kajing aingo general fund iban penkentang ya kajing aingo ikong
pin daman baha jerwa hakani ke sngi nginyo e ke jingkren subject don kam ke jing yaisha ban yo le ya kamon ublei bla pensyong nong rem ki Hebrew kalenong ka bashipau ka dukot ka balai pun riu inong kren imis diary ka maulong lakerpat iki pastor iki temen besan iki dukot ka komiti balang iki choir jong ka jeseng kentai bakin smo ba bansa hadin balawai kani ka jeseng kini kilong kijing pen benar. Ta pang hilapoi si kowe pat ka jing syakuri kata kalong ba in priang ki jing ai ngo bat hakapor ba lum ye ki jing ai ngo kerpat ya ka jing ye seng kan thei ba kan ai ka jing ruai ka ba kerpang hadien pala lum ye ki jing ai ngo ngan kerpat ye i kong ending do ba in ngop ha ban pan kan tang ye ki jing ai ngo.
Tongnya duai. Ngidem ngingo bat ngimani yeme atrai ublay baru kupa jongi ubah beneng. Ubala sius pa yakani ka jing em ka jongi iwei pa iwei. Bat ubala penla yangi bangin don hagani ka janmet. Banya lang hagani ka yeng ka bakoj bat ka bakantang ka jongme. Haka bangi ngej a ublay baka buram jongme ka don hangne. Hagani ka por ko kenrat bapa. Ngipen kraw ya ka kerteng ka jongme bat ngimani yeme. Namar haba me mela si ko try bi ya ka lama jong ka jing pen em. Pan mela thong ya ka ni ka balang hang ni halum siap. Kum ka ding pen yang syarak. Na ka benda ka jing syai jong ka gospel ba ka jing sius pa utrai po dunong pen em ba ye jong yu Jesus Christ. Mela hikai ko kenrat ya la ka jong ka balang. Bahkan penlong ya ki jing aingo. Na ka ba wanra ya ki jing aingo. Hakmat jame na ki jing kerku baro ki ba me mela penyo ha ka jing em ga jong he bat kum taru ko try kum ki khon ki ba me ko try bi e mela sius pa bat mela pen em ngi da ka jing ai ki jong me ni wan ha ke ni ka por ko try bi e wan walam ye ni ki jing ai ngo e ki bala bo hakmat jong e ko ken rat ba pha mela kerku ya ka jing em ga jong e bat ki long yeng ki long sem ke jong e ko try Bat mela hikai ru yang ikut try bangin penpai pat jame. Bahkan long ka jing besar ha ka yeng ka bakan tang ka jame. Na ka benta ka hima ka jame ha ka ni ka sla jong ka ni ka khandau. Ko try ba e tu kur khu yaki. Bakin daman roy ko kin rat ba e ha ka nu ka benta ya ka ba an pandan kam yaki ko kan rat ba ha. Kan mau ya ka jing seng kan thei jong ka balang. Ya ka jing seng kan thei jong ka district jong ka presbytery ba jong ka synod kom jo habangi don ki jing yakit ba ki jing yaten rong lang ban penya cha prang ya ka kam jong ka jing pen em ha ka ni ka sla jong ka ni ka khando ko try to kurkhu bakin man roy ba to kurkhu ko try ba ha ka jaka ka bakini ki jing ai kin poi kin long ki ba me sham sngo ba ko try ba e but play ba is nay Try ngina ngay skem bakaway ka kti ka balano hakene ka por kalano da ka jing kemen ken bat nga dwaya kmat tme ken ka por ko try ba to kurkhu yang iway pa iway kam tam e iki men sem ki jongi ko try bakin long ki jing kinya ki ba ima kmat jame ki ba me syam sko ba ha ka jing em ka bamban la ka sngi ka jongi ko kan ra pa yen kurkhu ya ka por ka padangsa Kerku ya ka jing ya selok na ka ktian ka bakhoj ke jame pen kentang ya ka chakri ke jame pen kentang yo pat lang u jame ko try ha ka jing shisha jo ka ktian jame aingin sngo ya ka jing don jame ha pedang jongi baka buram ka jame ko try to ai kan kraw ha ki por baro kama no sibon ki jing duna ki ba mesem ha ka jing im jongi ko try na bangi ngo ide bangi pani kini baro ha ka keteng u try bo unong penem be ye jing Jesus Christ amen Menta pat ngila poi sa kaway ka benta, kata bangin sa skore ka ktien ka jong blay, lambay Dr. Mrs. Ailanti nong bri. Dr. ngi sngongo ipi kum ka jing iseng kantay ba pila, padiang ya ka jing panbed, ya ka jing iseng kantay ba pini sam ya ka kubo na ktien ka jong blay, ha ka ni ka por. Kum ka jing iseng kantay ngila kat mau ipi, ha ka jing duway, nginged ba ublay, undon rangkat lambat pi, lamba jong ka ni ka por. Di kandiat by Dr. Ailanti nong bri, idoy nakabalang Presbyterian Laban, but hikai ha Shalom College. Di siwa bangin sa skor ka katin ka jong blay, inirway ka jingway ka ba South Spa, South Polay. Tuya lam yangi kukanra, kat bangin ang yat sa prang, haki lanti bat kalan ki bangi kundu lang. Kia le kado bat man sim, man ta iet la shibet chun, ki jing panchoy jong ka partay, ki pandam da jing bom hon, ka jing ruay ka ba South Spa, South Polay.
sim menta idla shibet shun kijing ben shai jong ka birthday kipen dabda jing bam hun kum non yat ki ba chil liu he kai try te ngan snow klein ha ki chim at polum chong ki ngan shem ka jim le ran ai ngan komit shakilumba kibadon sha shindang wa ai ngan bat kakti ka chong me ha ki ko prai ba ba Kejingu bat kaburom ngi ayaw ta ba ayang ngi kalong rin yang hadu kani ka por bat ka klip mat bangi la ban mani light luit hapadeng kijing kiwen gi babuan bat kijing phalo saw ngi ay ngu ayaw blay namar ulong ka kut ka baskem bat uten rai kijing shisha baro blay shibuan yipi na ka balang ha kijing pediang jong pi bat kijing ay benta jong pi bangala ban yang hakani ka por ban plai ka tien ka jong blay ka balong ka tien jong ka jing shisha tangkum ka jing plai linti ngila don ya ka jing dwai kerpang ha ka balang jongi ha ka jiseng gentei men ha ka siu blay bla lenyo bat labu kerpang ya ki jing dwai da ki nong kren ki ba per ki ban mi na ka balang jongi syaki wei pat ki balang bat ka balang lum siap kelarung ha kalis pengibu ya ke jing dwai na ka benta jong pi ka je senggen thei bat ka balang hi baro ko wei ken baw lem yang ngiru ha ka jing dwai ngwan ra ru ya ka khubor jong ka jing ai khublei na baro ki ble senran ya nga ha ka ni ka por bat tu ble ka jing suk un sin shar ya pi iwei pa iwei shisha kalong kapang pedeng kebajuat shisen pej I komba kesuk tan Henry ban ngam yaka kalong kebajuat hadu kata-kata Henry ban pendep hok yaki ai bela bensyat haka lengkor haka jing telot brium ngangai skam haka jing dwai jong pi kala long ka jing lam lenti bala man pendap ha ka ni ka por ba ka klip mat Henry Schwaben sedang ya ka ni ka benta ni dan armut ki khonrut chonga ki ban aya ka jing rwai kerpang ban nga kerpat iki ban sobha ban shim ya ka benta Kerteng jang kejing roi kalong play wooden board.
Badon bo mi pen pet ya uba matla mi pen im ya uba ya bilong ublay Badon bo mi idea la di ban pen im you know bo bala rem bala sa ma Snow ya jing khot chong mi pelat atrai babha wala hapning ki jing ki area try me snow ya jing khot chong mi pelat atrai babha mi long play badon boy mi pen pet ya uba matla mi pen im ya uba ya bilong ublay badon bo mi idea la di ban pen im you know bo bala ren bala sa ba Kublay shibuan ni pibro arngun. Ba pilapin ko ngu eladia ban long kaching pla shaki wei pat. Hangnu bangalay. Hakanu kanu kachaka ka bangayang. Nganum la ban pla lemda. Ngan ai sho kaching pla kaching shem. Yala dia shimet bat ka yang kasem. Kani ka testimony jonga. Balada bang jauh uman. Sngau baban pediang ya ka. Kajing jauh uman, kalong kajing kan mau, ya kajing kerku jong play. Ngiwan na kalong yang long sem, ha kabala penhe pensan yangi, ha kal air, jong kajing long kristan. Ngim yo iya ipa iya, ring yo iya mi iya. Iba don ya kajing long mensim, ban hikai ya kajing shisha, ban sngau tu ya kajing shisha, dukan kapor ka klimat. Hakajing ya ilenti jonga ngalong ka priyo kabanga jupen ba banya shim benta kam tam hakikam ki jong blay ngam tip ke ka daw ngam yo ajubab henre nga sulong bet pangaong bangam nang kala jaya nga hadien bangala syong kha syong man hakaway kasngi hadien bagadan ka crusade Hapomadan student, but hakata ka crusade, kadai ka jiseng blayelap, day pastor R.R. Cudfield. Ondang alawan pai siyeng, hakata ka miet, kadai po ka jinglong samla jonga. Nga persyang ban prung, hapadeng upaj ba. Pada padeng tau upaj ba babuan nga prung, pangakwa ban jan siyaw tau priyo pajrong ba. Ngam yu iya ka kamat, But pastor kan bel hakatakas ngi ikren ya kepriok bepang misnam. Kapersyang bantare ada lagi jong kitiap deng kejing pos niu jonga. Bat ngan bat ya kata kejan jong tau priok. Henry kejuba bangayo kalong.
lada hale rai ban pla ya ka kerteng jonga ngaru ngan le rai ban pla ka kerteng jongpa ngaken de threat hadian kata ngasasdang ban ya kalenti ka badai kat kong kamon jong play ondang ala shong kha shong man ngala poya ka long yeng long sem ki badon ya ka jing long men sim bala besala peja ba henrei ik pagi kun ka jing doi ka jong ik ba ka jing kai jong ik ong tang ka ni long kamon jong me long kamon jong me ladang ya be ki ki bangim tada ngi tada ya ka bangim kot teng teng kapen kala long yang ngi ki brio ki banya le persya henrei ong lada kam lei kamon ka jong blei long le an e baro umta ngalasdang ban sim ye ki senjam bat kasian ka baning kong kadai bangali kren ha ka balang jongsha ngalit ban ai paper ha ka wayne ki program jong ka North Eastern Network Maria wai kita ka jaseng iwan itay long kmi yong ikwa ban khot ye pi ban kren ha ka women Sunday ngonga wan hang ni ban kren na kwi ka phang pi khot yang kata I ngan sapeng ngan la perkat yong umdan kam perkat ong hooj ngong kumnongan shu ong hooj ngan tip ayu ya kata bangan ong hooj yong labyang shu ong hooj ngong I ngan dali sho shayeng yong ngim dan e shu ban sngap na pi tang ba pin shulong hooj ngale shayeng ngadwai apen kre ngafuan ya I mensyara kalan lain ngong hooj yong kam de ka jubab jong pi ka de ka jubab ka jong blei kum tak hadian mga nasdang ban tur ban sno ban sang ban ay ka jingkim henrei ki jing tenju kiwan ki jing tenju ki papuan sertap kiwan ka jingim jong ha badai hau arajar kat sao hadian baik pagi kun im da shitam itia tang lai tayo asngi hapo ni grims ni ka jing shitom ka ba midon jing kermen shu par ka de ka snem arajar khat sao ka bang habuan bahaya ki program ban pendam ka program ka baning kong ka de ka Good Friday ha ka lengka tre jong ka balang laban halait men rieng ka ba mai ide way na ki in charge henre ki jingele ki wan man ngatip bakum kata ka por ki khnam jong bamman ki tendong yang na ka diang bat na kamon bat day ha ka arpun riu tarik ubnai ba ar jar khat sao kadi kisngi ka jong I dien kata iong yang pangidang isna yang tiet jing bam ki nong tre ai jing bam ki barung bami ngale ya kata dalam iet ha ka arpun riu tarik dan mereka kuan iong yang pulian na kaktian ke jong blei nakasama si spalai pada hadian pada iong pulia suki jai ngapuli kumensim jong tukar ku ya uterai pada wat kelet di kicing le bah jong ubaro ira ekakti ngasangel iong handoi manga idwai baro e ke jing penkia pat ka bakadu kumbanga ngayo e ka kubo da pastor kanbil idwai ya ka kenthei papang mislam kalong ka ku incidents rei ka de ke jing penya be ke jong play hadien bai la dep duai larang memon mat penkia yang halong ka mon jong me nada ka long da kumbai pat long ka mon jong me ngi jang umat iong wat ya ngidei ban long bela pen kre onda bangila long bela ka arsian hadien nang ta iong yang isi khot yang the he yong rawai ke tu kejing rawai hari goshen penyang darah ngong maaf ngamla lut ki kentian jing rawai rei ong rawai ke don ka wa badap dasnam rawai suki jai batang sit khon ngarwai tien rawai tiap sit khon isim ya kakti
Hagat kapor urun doktor. Buang ya sir, what you want me to do for you? Itu bab. Abang ada nak pedang kejusmar. Le ma pi ke depan le. Buang ya kenika kentian. Ngampat ju iyo Kristan. Kat ning ala sumar. Henry ngayu iyo Kristan ba shisha. Bat bas kem ke jingai. Bat pim ya terko ai ru em. Ya ke ai ke bangin le. La ra no ya sa ICCU. But they aga arpunyo tering. Aga arpunyo tering iong kersiu ka kuan. Iong duai wat duai bun ketian ong long kamon jong me. Ngapen kut hang ta. But they aga arpunyo tering. Baila tia no shalau try. Ka kubur ka paning kong du ba di ban keren ka de ka Good Friday. Kecing siam jeng ikom kajing haki sertap ke bangi haban sujau umat ben. Nadu imen terahi jong iwe imen arkemi basa po pentor. Mai bat iparah jong ime. Ngisya kliap dagi jan ki baji. Klem kucu hapo kilai benai. Hadian kata ngadai ban penkre ya ka kubur na bata ka Good Friday. Ngam don iiru em. Kadon ke paralok jong ke balong kasih seng kasih paka. Kelawan rung siya kesem ke jong utrai. Pada dian ke tayang akong Aileen. Pentip no siya kabalang. Shwa. Bakin wat di kinong kren yo bapim laban lay. Ngas ngutu bagata ke di ke kebor. Kebawan na siya lendet. Bagatay ke jing teju ke bakraw tam yang jing teju ke bangan ong. Huot kadai ndrei kumno ngan ai ngan long kanong munay kan ka parlok awang lawan ra siya kasem ka jong try but they hakum kata ka por iwe ni para jong ai bedon ang ni sa aying jong ngam ju thia kala poi ka por mga dai ban lekren ha kata ka jan miet ngapin thi kana pakalat ngal apen lip ha ka jing thia ndrei ngam yo thia ndrei ka jing shai ka thaba ka wan Dian baka jingsyai ka matabak kawan nga persyang ban pet. Baban penti kena andang no ka jingsyai kawan. Nreya kejat jing tia isyong ikpagi kuwan. Bat i nga ong badu. Isi ko i badu. Ong badu. Isu ong bayanga. Ya kakam kacong terai. Ya syaprang. Long kamon jongmi. Nga ki. Nga dem ko siyo. Nga dway. Nga ong ipi. Pediang ladak ada ban long banca umat. Kam simpen kre eru ya. Hagas ngi balang. Akan mau tangi kentien jong trai nong penim jong Yesus Kristus. Shuaban sanar prai u. Apa wong om kum kamon jong nga. Nre dak long kamon jong mi ai ba kan ka kuri ketangkan lain. Nalai syalait men riang. Wei rang ba blawan long Kristan. Adien kecing rung hiang ma jong ikpa. Umino na kajaseng. Mari keren mengashteng umino. Pada dian balawai kajaseng uong. Utu unong kenya uong lada uwan ba stang arsian laisien. Ngan berat yakini kitiar kenya baro. Ngom terai mitip kamba yaki baro. Hadian kata. Mga keren ya kata kakitien long kamon jong me. Hagas ngiu balay ka Easter Sunday. Pastor SP Dekar. Iwan. But iban wood siya nga wai just sang ikan jut kiti. Yung kati ka jingele Aileen. Pan nga tim. Baday ka jing duay. Kapapila ban yang. Ngong ipi. Om dan ka jing shisha lor ki jing shisha. Kat ka jing duay. Om dan ka jing shisha lor ka jing shisha. Kat ka katian ka jong ublay. Om dan ka jing shisha kapapila ban yathu siya kiway. Lani ban pla siya kiway. Lemda ngin pat mad daladihi. Ngin jedway. Ngin pendam jedway. Try be ye ke syakri jong me kan yang. Akan ni ke por ke klemat ke jaka ke bakentang tang. Kenta daur ngading borhem. Keren atrai ngin syat skor. Yang ngabat yu pai lang bakhuat jong me. Bangin yos ngawe ke ketien ke jong me. Amen. Abang ipai halor kan ni ke tim.
Ka proverb arpulai. Ka bakren ya ka jing shisha. Habang ipet ya ka King James Version. Yani ka kentien ka jing shisha. La record ya ka hadu lai spa lai pulai sien. Bada banga persyang banwat. Haka kia haka kotba kasih. Haka kotba kasih. Ka record ka kambuan ya ki kentien banyak ka ba ka King James Version ka record lai spa lai pulai sien. Henry haka kentien jing shisha ka kasih. Labu ya ka dunasyu kumba sanspa arpuesien. Bat ngeladapi don por lek bat underline ya ki kentien ba pilap nadu ka kitab Genesis hadu ka jing penpau. Haba pai sya ka team tip ka ei ka penlong ya ka assembly ha ka wei ka shatri banong tu thiet ya ka jing shisha. Ka kentien Hebrew, ka kentien thiet, ka long, ka kentien ban yo lengba ka jing penshitom jongi da ka bangi pendam ya laki skor ban ngap ya ka jing persat jong mensiem. Balada pipuli ya ka proverb barok kowe. Ka proverb ka dei ka way na ka kitab. Balatip ya ka kom ka thop badap jingikai bat jing start na ka benta kiriu start. Ka thop jingikai hatu kani ka phang pedeng tu thiet ya ka jing shisha kam dei mo kata ka thop jingikai na lor ka jingikai ka balabu ha kani ka phang pedeng ha kani ka sngi bat ha kani ka tayau jong ki kenthei kadan ka sertap ka baar hangta. Wat perkan mapi bagi real start. Kidai kita ki IIT, ki IIM, ni ki scientist, ki real start, ki basyapti yang yau try. Ka sertap ke baar, ka badan, ha ka silengkot jong ka di, ka phang pedeng, ka kren, ya ka jing maham. Bal ka jing kala ka bamut. Balay don kamban maham yang i, habang ila roy kat ni. Balay don kamban don kecing kela ke bamut. Habakat ni nilai roy. Ke ei kadau. Bat kumno bangin yo ya kata kecing kela ke bamut. Keslem jubili. Hakanu ke balang. Hakat sinat jongi. Kebangila yo akan senam kar kendai spa kendai puai. Ki syuaban wan ke jubili. Ki jing pen krek ki long ki babuan. Ki blueprint ki long ki babuan. Ki master plan ki long ki babuan. Henry ngim juang panwat iki mensim. Hoi ngin keren ya ke shisha. Kan long ka ba etan. Henry ki sngi gila dawa. Panghihaban keren ya ke shisha. Ngindon ki budget ki beper tangla don ki jubili. Kasdem kat praspa sabu pra. Haga kanyau tare gunaitung. Lapen baptis ya kanabon. Henry tang arpun rius nem kerta. Blayula shimno ya ka banra shaladihi. Kanabon ke jubili yangi ki kentai. Ke resolution ke bangi shim ki objective sane ki thong ha kane ke jubilee ban thiet ya ke jing shisha ngala persyang ban plat katu kat ni kat bangala lai bor barit jonga ngalap bahaman ke yeng ki yeng mani ke baji ke don persya ya ke pulpit tehen rengan ong da ke banga ngau buram ngam da kampej baji kat ladau mensiam ublei udang penslei kino ki bas ngau kerki kin mi jai bat kinum khot ya ki wei pat lada pidon kanu ka kam ka bakerki ngangai pi wan sya ka yeng ka jong blei pi pentli ban pendep ya ki ei baro hadu penda yo ya ka jingker ku penwai habang pai sya ka ne ka phang bat ngayu haga jing persyang ban truot ban pliet ya ka nang nuangan sedang ngabu ya ka haki arteli
Kaba ke City Paul Shikinong Timothy Baningkong. Ke Lenong ke Baningkong ke Khot ke Balai. Bat ke pedeng jong ke tu ke don hang tu ke jinget bat ke jinget tiplem. Kai ke ni ke jinget tiplem. Ke jinget tiplem ke long ke jing ai ke bakor dor ke jong ublai. Ke jinget tiplem ke ke ublai ula ai hanga api iwei pa iwei. Bat ke dei hanga bat api ban pendon kam ya kata ke jing tiplem. La ka long ha ka lenti ke babet ni ka lenti ke baken riang. Titus wang hakan beningkong kasan kan rio ukren ya ka jing ya merjing mut da ka ba klem perkat ka ba pinput plak ka jing ya merjing mut ka ba klem perkat bat ka pinput plak kata ka dei ka jing tiplem ka bangi pendon kambak lah. Habang apai siya gani ka jing tiplem. Ngamban si ban pai na baro kiliang jong ka long brio man brio. Ka im lang salang. Ka long kur long jat. Ka long ka long man. Ka jaka ka bangi trey. Ka ay kata ka jing tiplem. Ka jing tiplem. Ka nay tang mapi bat mga ngibas ngautu ya kita ki ay baro. La pinle ne pinam le. Teng teng nya pen bat ki rong pong jong ka pertei. Nya pen ban yurot ya ka hok jong ki wei. Nya pen ban sim no ya ka ei ka bamdei la ka jong. Ka jong nga ngandu langa ken ka bakuar hapor bangirwai revival. Ondala dep nang tu ngis ngau tu ya kita ki kentien ka jong nga kandu langa ken ka bakuar. Pisngau tu, kamu iu kata kakentien, piktaya ka, pipenlong do long snam ya ka, ki ki rong pong, hagi ni ki sngi ki baturwa ya ni ki Kristan, bat upai lang jong uriu ngai ki badan, hakan ni kiyang ka bakentang, utli jongi, proba kadar, kanyaw adu arpunyaw, kabor jong utli. Daga baburam, laga long kinong mikmat, laga long kejing trei ke bangidon. Hatu ngilong kinong ra lamali, ni kirong nong ra lamayong. Kabor jong tuliek, teng teng kapin sator ya kejing edei. Kabor jong tuliek kami buon sien na kejing sarong sngorit jongi. Ni sarong sngorit. Hendrai ngimtip ya kata kekentian ke bau Petrus wong tu kopi dah ke jangkup jong ke jing sngorit. Ki ei ke bangi le. Ki ei ke bangi tada. Ki ei ke bangi shim. La kalong ha kapor. Keren ya kapor. Pi poi hok mo ya kapor. Pi pendon kam hok mo ya kata ba pi ong ka sep jong pi. Halai sab ipong bapidon. Pi pendon kam hok mo, haba pi kren, syaki wei, bat pile ne em, yala dia. Pun sin, ngasih perkat. Balik kisai kum kita yangi, kisai kum jong kerai bi. Lihapan ruai atau kecing ruai. Ngangai paketu kecing ruai kan day kecing maham yangi, bat pangin pai si kecing kelabamut. Lemda ngi kela ka bamut. Le noe kumboong Titus ngi amir jingmun. Pias ngutu ba. Ngamdon kam banda keren ya ye ban ya kata paper hang dia. Ke kata ka jing amir jingmun. Balai ki balang gipat. Balai kalong yeng kapat. Balai ngi thau party. Hagi komiti balang, hagi komiti jeseng kentai, hagi komiti jonggi jeseng samla. Kebaong mga bamsuya hab jingmut, nadia nang tungam ni jeseng shu. Yet pi yala di, ngangan yet yala di, ke ay kata ka jinga tiplem. Hatu kata,
kadai ka jing ai ka bakor do jong blei papi pendon kam bat ka sengiu jong ka jing yap ka jing tip lem ka serwet jong ka kadai ka baput haba ka long ke ai ka baput ka don ya ka jing ma ni tiap lot ya ka jing tu khana jong akan bagi kon Israel gila job ya ke Jericho ke ai ke baule uburi ya ke siar bagrupa mangabat ba pihang ni ngidai kita ki akan ni buri si buon ki ai ni berkat bagi wei kim tip henrai ublai tiu yo i ya ke do nuat ba utenjo ba du ai ka nong gum ba pile kecing pencidong bersyirkai yau Ananias pada Sapira penyap ya kecing tiblem barkan long ka juru hagi ni kisngi ki bamenta wat sngau per ai ruem wat sngau pla ai ruem yo ba piong ba kani kecing buri jongi kecing le jongi ban penhun ya kiwe ban penhun launut bahkan nomja ganja kaktian jong blei kelakren bat kelakren bau blei u isi bat u ijli ya ke bersyukur bat ke balam ler bu ya ke jingkeli hanga bat hangi ke ai ke jingetep lem pangidon ngong ya pi ha ki kep ki babuan ha hapdeng ke jing syam jonga ki pun ki kan huan ki bawan henry nan ong e pi tang ka we nga ngait scam baka ni ke dei ke syarak e ki ke jat jonga bar ke jing duai ke bejarjar hapdeng ki jingele kumbakren ha ka sam dark moments, deep prayer. Ngatip bapidonnya kita baro. Ladakan ni ke khotsa ke jingkela ke bamut. Kalong ke por ke badum. Henry ke dika por ke pinlik pen ban pengam ya la dia ha ke jingduai. Patong. Balada ublei umap ke pertai kam la ban map. Ai ba ke pertai kan umap. Lada pi playa lagi jing syam jong pi. Ublei dia ukloi ban mam kawai ke pang ke banga buang ni ke badan lang kumcu ke jinget ha ke bangi syamau efsa sausan ke baong gum ni wei utrai kau wei ke jinget kau wei ke jing pen baptis ha ke ni ke por ke bangan syim ya ke benta ke bakong santam kum ke jingikai yang ayapi ko ki long kemi long kpa ladau mak atau wong ke university ke bakrau kadai ke rempe yeng ayu pi yaki kun jongpi ayu pi yaki kun jongpi umak atau penon kamru ya keni ke kentien kajing sisa kadai kajing penpau yala di dala di yau yala di jong ublei penpau dala di yala di penpau ublei hatu ngiong lada pipai bahkan ke tim kadai kajing maham yang ngikin tai balingan ong kajing maham yang ngikin tai sengap kan ya tu ke wei kajing tu bar kata kajing tu kadai ke basisha Kiba yos ngau, kila yos ngau, kibam yos ngau. Ru kanlong kajing yos ngau. Habang atiat syana sisien. Tau karsong syana, umut bang song syana. Ngasyu iya kata kiu jing tap. Dia ngong yau tau karsana. Ai no yang ngai tikot bamumut song syana. Wong makan iban song syana. Ngong ai no yang nga. Ngong kani kan nu song do sanaya sepunaya ni suka sipia. Ai no yang nga. Ngasyim ye itai koleng kedom ngara asye ngapuli bar ngong makadai kacing maham yang ikan thai
Ho'oat, taka paramita ka bangi tau, ni telot buar hakamet. Henry kan mau iklanya ka mensiam. Bat kata kat ita ijing tho lekedop ibarit bah. Mas ngobi di ijing ikai ning kong yang nga. Tho ang ta, ba kikin thei gilongkum ki kiu klem jing tap. Anda ngala puli ya kata kikin thei bagi longkum ki kiu klem jing tap. Nangala pensyong dor. Ngapuli kham syarum gi ong bagi ken thei gi long bon sien gi penyapai penyapra gi lap palat ya kaktin ka teliat kani ka do nuot kampat lapan ong ya kani ka jabieng bakani ka jabieng kan seong ya kani ka sentur sasei ya ka taka kentien ngila dep sei dak dep nang tu ngabam jusalia ngabam baik Henry ngim tep pade bangi la long ka ken thei gi babi gi baliat ya lak ya ka tenum yeng Karmiang sentur jongi baka bor tulia jongi ngilong penban ginong penjot penperah. Tang silengkot ikot lengkedop. Hai, weu try. Kawai kecingit, pat kawai kecing penbaptis. Ladaha ka kitab Genesis, ni puli ya ka barok kawai. Ublay ula sandur yang ngi kibriu bangin long gibas ngau tu ban syempang yala utrai ba unong penim jungi Henry kajing jendong kajing muat jing perkhat jongi kapen berngot bernget no ha kabangi sentuat bat ngisu antat ya ki bahkan long kabasisya Bat day hangta ondang ila sentuat bat bangi syu antat bangi sa syaya elam bakla ha kejinget kisni jong kejingele katim jong kabalong very challenging katim kabalong challenging hadu kata-kata namar bangi syu antat ni klet ni sngo bangi pelong yi ala dia kan ya Henry ublay ula sandor yangi At kung ta, onang ila sentuh nyo aga jingay. Kawan ka jingduk, aga jinglong mansiyam. Ujisu, habaw kwat, yakin nong tong do ka, uong kumno. Kilay siya ka pertay, ngan pelong ya piki nong tong brio. Syemong, like nang taon da pilayo yaki, pengam yaki, bat penbaptis dakim tre pengam, kamut kim yo beneng. Kenapa lah penbaptis ngipintik ngiti? Kenapa kenapa ka pengam? Tak dicingke. Thomas Jones, John Roberts, Sahib Lewis, Kamem Lewis. Kibla yo soning kong kenapa? Tarai pinong bakim poi beneng. Kadai kan ni hakin kisngi kibabenta. Baki buon kibas ngau riu blay Henry kibam syapti yang yau blay. Kis ngau riu blay Henry kim syapti yang yau blay. Hau Titos lakren ha kebaar jong Tesaloni ru lakren. Ar kendai du khat sao. Kong to da pikir pi yagi jinget kibalong tang nakabor perkat haki nigisngi kakta tang yakabor perkat ilong kajat benrio ko belong too emotional kta tang nakabor perkat kat ba ka donuot pat ka jingai no try ka donuot pat ka jingai no try namar bagi keren yang gitu kinongwan changi ki keren tang naslati Ngila syatan ju Henry ngim ngam ya kan ikaktian ke jong blay kabalong ke syarat ya ki kejat jongi. Uto nongkrong hakendong ke tempel. Doai. Uya tu hok. Ke ege jinglong jong. Ublay usngap. Bad umam. Belai badap lagi jingkular umap. Henry, pikir mau bau parisi ule kumno. Kedau kum tu. Ngoong ye pihak ini kisngi ki bamenta. Kum ka ye ngilangat.
ngilangan ban nga dei ka wen ki jat brio lada nga don ban kren ngan bat shwe ka tien ka jong play ha ka yeng jong yi ngan len lei ki don on dala pensan penerang ba ipa ye jong i dei temen pesan hapo malki lada pilek shamalki penyo iya ka to ka pulpit amalki ka dei bela osrong dei pa iye bat way misteri ya kitu kisok grip bat ye tu kisok baro lej lada pilek malki bat kata de kecing shisha hadian kat tu kat ni on dala don ka jingki phalo ka jingki uben ka ne ka bawang thesolani na ba ki pisukta tang ya ka bor perkhat ki pindan kam tang ya ka bor perkhat ka donu jongki ka jinga ka yen jongi ka mat ya kata bat hago dak ba buram utau pastor ngata jing shisha ki tu ki jat kan huan ngam jong pastor am jong hidu pastor manga ken pastor da dei beda puli da len ya la dia wan haka we ka si wan te unu kumia jongaru lo at lupa dengan dala at kum tu ti imat kebamane ki on dala lang kum tu te ka betei dei wan la ong to para bain sawan ain wan iwan yong kong thei ngong uoi ngong hawan kai bat pi ngong ali ngapli ka yeng shong onda la kam ka tu ka ni ong akwa banya slok bat pi ngong la biang pi ingat ngali si ngai si jong bleng ngali babul kelas ngali ban ngai nganang ban ngasngap ya ka jing slok ka tien ka jong bleng yong akwa ban ong ya pi papinya rung lang no ha ka ju ka sem ngong pila long lang tu pe pi mu ban tu pe pila wan rengkang sahian jong ah pila dep tu ek men siem na ka yen jong i ngong pila ba kelas si buon ngobaling nga do sabar kasem nga do po kasem ngong ngam mani tu ol pingam sim kren dan buram syu hadian kata yong peki para jong pi me jong pi kum tam ta ong e pi ngong nga de kilej kisha bat kej ya gitu ki balahap ki baladu no ya ki ke jinglong men siem balada pi wanra asika sem jong pi ngan salute yu pi usngap hadian balas ngap ke baca wong tong nya puli nak tien jong play ngong nga puli men statement miet sengob ha puli la di ngap ha the sha ngong pidi sha wong ho nyan di sha hadian bala deb di sha shwa di sha mam yong nya dwai ngong dwai sob ha taing ka sha wat yat keleng ke pertai pin sngau thamula henrei da perkat bha ha kata kapur wong an lek no dan sawan biang ngon da pi wan biang wan da ko kalenti wat wan da kan kalenti hadian arsi iwan ime iong yang ngai ka dikentian pa namar bi kren malki ngi bade kinong malki papat krian iya ko ya pastor pa belak lemeran bakat yu pastor kren ngasih pastor pikot turu pastor batu hi bosuto ya kisok bela ibau di pastor pikot tu umde pastor jeng nom siem ngaong ya pi yang hakan nong rem jong ka jing shisha la dat jenju ya pi pin sngap ya ke ek bakak tien ke jong blei ka ong way try ka way ke jinget bat ka way kacing pen baptis hakini kisngi menta ngi tan along ka ba namar ke pertai jong ke social media kacing hikai ha ka pertai bamtip leng ba ki jing hikai ki bam long kat kong ka ktien ka jong play don ki long yan pi ong balik ki khon jong pi kim juan jaseng kitu tu pe YouTube tu bakran nak tu baya tu kanap tu kyo ni so yo men siem nganga nong la da pidang pe ya ka screen man nong yo men siem nganga ngatengam ngai dalile ru ya kabaan ka perthai jong ka social media ka batuno lengba ki jingpen berngya ki babun balai ki pen berngya ha ka no kurukam ki pen berngya sngak mapi pensyong dor mapi
kikren ne em ya ke jing shisha bat lada kam kren ya ke jing shisha ngaong ya pi kita ki ba pet tang da ki social media ki syate ki syakum ki saikum ki yo banjur wat ya ki bat teng teng ba onda kim don borshu om don ba itu shu ya ki kilaja kinang yaija haka caka ke banget terei kedon keperlok ke baong ya nga pa ya ki kun jong pi banwan Bible study bat ngi ngajubab ya ka ngoong lada ki kun jong ngaki kwa ban Bible study kabalang kedon ngalibu ngalisya gadgeted pilot nyili pilot with qualification ngong ngalibu ngalisya Henry ban pensakama sya WTM ngala adep yo ban adep mat ya kita baro hadien katu kat nipor nya syong itu kana ngong kan ni ke Bible study jong pi te imat ulok jong kau de temen pesan ngong imat kan ni ke Bible study jong pi te pi pelong private te imat kadai kala tau pisah ban tau balang kau ngabali pa onggum ta ngong ka bala yu ite dale research lami ta kawi ka thesis jong kini kinong chna Bible study private bat ka bakut ka de ka chna balang hadian katu kat ni Muslim tangapo sisnem kakot yang ngai dang sim register kakot yang ngailin ngong uai aku akren ite okay nothing personal ngong kai kini kata kong manga bat ilok tanong dito kartengi ba ilok ngira yami nagabalang presbyterian tong sa kabalang iu pa place na kong ilami na balang presbyterian ngong katu ka jingyang ka balang jayaw katu ka kia ka tia ka sora katu ka iyang jong pi ka balayo taimot aki babuan ki sertap tong sa kabalang niyo ngong pati na balang kristan biang temihap kong em ilami na kabalang presbyterian ngong tetu yang akadaw balay kong umdan jingim balay umdan jingim namar bangi siya ikay bakla ladang ngampat ka arsin ngan numpat sngotu ya ke jing penim hadian kata koong ya nga ngin sedang hagoti ka don gawai ka branch bat ki kwa yang ngi bangin sedang syang ti sabu jing duai lem namar baki RSS ki e ba ngajubab ya kamar keliang ngong ari kat pi blais seng balang na penduai manga duai manga ti lai yu sharun ngong yo pia wan pai biang no ingam tre duai mana duai ma pi ya ka jing shisha halor ka jing shisha lada hapan tenju yang i ha ka jing yai lenti jongi kom ki kristan ngoong ya pi baka jenget kabau bleu ai hangi ban kiar na ki ki batala bat ka don kalat kalenti ha ka jing kalab bamut kalat kalenti ka dai tolong ki bas ngaurit om don ubabiang om don ubabiang ladangin jen lalong perfect baro ki maningin hap kang dai na marbangim don ka mensiem jing ngaurit kadai ka mensiem kwa buram bata ba ka don ka mensiem kwa buram ngadai ban yo status ladang ngam yo status ngam yo kerdan ngan mi kecingkren pastor rapthap ngan yat repeat but repeat hakasnem jong paryong presbytery kabalong halengkoy way ni kita ki nong itu khanau blashna balang menta lakham slem ukran jiseng sposteng i pastor rapthap ikran haga jiseng kabashi bichisteng bat ilak karuko gejingkran jong pastor rapthap kalau along lupa gejing maham ba gejing pen kre iya thu ya ka way gejing ja kabaja
Kebadon haga sinot jongi tanggaway mensua. Bagaway kebalang lakang kerdep no. Namar ka kuak burong. Al kinong syarai. Kiatur kum kitu ki masih tur. Yap kini ki pelang mangi masyabut. Hadian belakang kesinat da kawai ke jingmut ban lej ya selok. Kajingai la kumnu prapulai prap sau kilometer na selong. Haga jingle i pastor rap thap ia thu e kanim. Iong Bahabala lej aka yieng jong tau nong syarai udon na yieng. Kilet kenang kasiu blay. Tau wi nong syarai uong. Ngas ngau thu ya kajing bakla pastor. Ngak loy ban pen kok ngu era dia ban pendam era dia. Kenang ba kan wan kajing stu jing mut kajing suk ban pleno kaya kaya ka bakentang. Keladon kajing rem mensiam. Ondal iwat yau tau wi ba kam he spa. Kam don kerdan. Onggi bahayang udon syabri. Oke udon syabri pilang balik alam. Kile alam ki kewe ki tiap ki hiar ki jur. Ondala poi hang tahabri. Uong yai ki pastor ki blalej. Piawan le ayu syania. Kei ka penlong pi banwan syania. Ngi kwa banya selok. Man pleno ya ka yiang ka bakentang. Bat Benginuan ra ya kecil stu jimut. Ki kentien ki bau jubab. Pastor, banyak kejaburom bahayap. Kani kani kecil geli jongai yang hati. Kani kecil geli piti wi. Kani kecil geli halor kani ke tim jong kecil sisa. Kecil maham bagi kecil gelabamut. Banyak kejaburom bahayap. Ngaju perkat ya wei nong syarai. Rangakan mau ya ki kepata menjongi. Ki belasi ya ki mau dong. Jongka tip beriu tip lay. Jongka hok kesot. Kim sim day ki banang ki bastad belalong ginong syarai jongi. Wei kesnong. Haki tanya wes syatai. Don wei nong syarai. Udah itang nong rep bat umesteri teng-teng. Ngajus tenat balik kai badu. Udan kat arngut ki kun. Hang ni kan dikan naik me na kat arngut ki kun. Trai no me la e pediang syu. Pat kan sye perkat hi ka tip ke ban hap ke ban chong ke ban mi ke ban rung. Kat arngut ki kun. Kalok ba pri ka basyu le rep le tiang kom ta. Ngakeli yau tau dong syarai. Ngong temen basan. Ngong kan ni ka balang jong pihang ni kalaroi. Ladang ngampen roy mangakum nu kiweken roy yo. Kat arngut ki kuan, kakeme bat ngangi long kat saungut. Haga miet jeseng duai, miet balang, baru kat saungut gidi balik jeseng. Baru kat saungut gidi balik jeseng. Iyang mani belong tang sipawa jong pijatu. Tang itai sisotak nila abadong tang nang tai. Kat saungut ladap basa kiwe-kiwe. Hadian kata. Iong ngajuhi kaya kikun. Bahkan mau. Bapet yang scam. Hakaway ke cingay. Kumbala seng. Ya ka di kabalang. Uay no da kajakala jong. Bantaw ya kayo mani. Pagkabasnaw tanat kalong ba. Kajing snawrit barabor. Nginyui. Baka doon kajing kemen. Bodo tu kana uang pitip dan hakaway. Nakiliyor ba. Bat ha kata kaliur ba mio lek per mio lek pra mio lek bela mio lek tinga ong ya ka kemi kata kasni ku kemi dang don ban sien ong ka kemi ngan keren ha ka tin snong na maru keren ya tin snong wong ne kemi ja belawa enre nai slap ucu bom sa nai seleb no kemi dang en ong tai de bun icon ong kata ka kemi kuslai re kpaya ap kpia dang en puria tia buwa po ting ir tenre kata ka kemi kam sim ong
memio ka mai me pha ki khun me kha khun kan ni met mut pen bam na keวงพันสันดูดังดนพันเร็ดบัดชัวมากินเละเชกจิเซงด้วยตะกเมียนกะกเมียกะละเป็นอีจิงตาหากะการายยงหัดไปบัดเตียวดะกะเดียงกะละอดเร็ดยากิไตพันสันหากะการายกะอายกะอมเต็บอีเอบับกะองอีองไตตุมันบัสันบักเป็นสมาอุบีบัดอุตาอุกตุงบดังดอนhapuria katu kat ni teli katheb ha kata kakarai kong kepaya ya le jiseng duai no ngin siwan bam sibet ngada ada peni hadian kata pakilawan napo ka jiseng duai kionya syong ya duai ya bamja ong ukpa kemi phi ong dang don to puria to ai si enga ap kapa ngan kat kasiang renong hakakarai le kumno lakhan namarba kabun kumushin langat iktung bibiang sabar tung le kumno tak pawang wow ku kemekan rat lanoi tiktung jong pi in poi hapeliang jonga ap kpa ap jai kpa ap ngan be abandalap onda labe da isiang renong ilapoi buon kami syet temo itai ketung imi biang bolotnya siang renong ong kpa melelei fi kami dal arangat ka la syah ka karai ketung don cakap hetsu sa ayanga ke kecing hikai na la rempei kumbo ong mak artha ki kuan kim trum ki share kir munya ki kemi ki pa ki share risa ban yo iya ki bakia biria iwe bakane ke kesdang nalai ke bala keren da pastor ap thap hagane ka sngila da pila ju iya ke YouTube hendrai nga ong beng episode sien ada ka balang siap kala bu ke YouTube kan long ke cingkren ya ki weiro kelat no yang ah ka ka sngi kelat no manu bakren hendrai pej ki santelik riati jongpi baro piadon santelik riati ki gini ki santelik riati ka khana ka baong hagi santelik riati kan ye ka de ka khaddu kinong wei kis ngau thu ba ya ka san perkat jong ka khaddu hagi kasih usan prang senrem utho ya ka novel kapalong ke jingbi namar unong wei usngu thu ba ya ka san perkat ka khaddu go ong phem la banta krem darai manga baro ka jingdon ka jing em ka dei ka jonga kanap ka bili ka dei ka jonga baro ka jang sa i ka dei ka jonga ngadei ka khaddu nga khamdon buram manga na pie se broshpara oh lakut ladap ong hoai kani ko ong kumno hatip ang khamdon buram manga ya thu ka kita ka jingdon buram namar hakas ngiat ho ladang kamdan kani ka simpriati jonga amdan bala ban pendeng sati ngarung adeng sati yang ni Pilaman pendeng sati yang ni. Nga hamdan buram manga payo adeng sati. Nga hayu mani yo pendeng sati. Kani kayang kriak na pendeng ong. Ken mau ho. Arsya tai arsya ni. Ngati karen yang sebab. Miss Universe, Miss Shlong, Miss susu kebabiang urendang babiang kli babiang usnyo babiang pekeren yang jonga pila banyak kuat mepi ngakam dan buram mangati sampai sangat ya pan look up yang apet mangaken kebatam ya pi baro layahun laingut kilaya syong kilaya perkat sakei kani kan ong kani ka ong ken mau tanda kani ngan pen pra ya ka pertai tanda kani ngan pen pra ya ka jinges tu jingmut
Nyong jumlien man sumar keti. Kini sao ki ong labiang ngi la don la ka jong ka burom. Ini lekot leboj la ka lengkot klemdur klemdar. Lekoi ini iperkat iu ini mentah. I ong abshua pi. Pi doni mo pi banong. Renyang ru tangkat nu insi. Jingerben ru katu-katu. Ken mau ho pi baro sawut para. Tangdakan ia ke muhor ngan ai. Baro kikot kisla kendai kicong. Kecing sarong halor kecing sarong. Bat ka kwa burom halor kecing kwa burom. Bat ngong ya pi ladakan ni ka tim ka keren ya ka jubili jong ka nabon. Kadai kecing maham yang ngigi kentei. Yo ngisya pen berngut bernget no haki ki ko pen sentuai ki bangin juan tat baka dai kecing shisha. Ka khot lu yang ngi sya kecing kelak ka bamut. Ndrengo ong ya pi om tang ya ki kun kentei. Ngasyem ya kene ka kabu. Ban ong ya pi ki pastor ki nong syarai ki badan kebenta ke bakrau. Mapi ki khot komiti balang. Mapi baro ki kun samla ki badan nak ni kapor. Ki mapi long hakamet ke jong ukris. Pidon la ka jong ka lengkor. Pinyo iya ke jingki palo ki babut to kela ke bamut ba penom ngat ha ki jinghi kai ki batala ki jinghi kai ki ba pen berie ki jinghi kai ki ba suang hana bat ka kentien hana kemut ka pam shisha ke ego piyo iya ke Esther kom kasiem Henry ke don ya kata ke jetip lem ban pelat ya ki kun Israel bat ke ke bakam krau yang ni halor ki baro kedai ke mensiam ke jing sngorit ban ngangen bahabangi sngo tu ya laki jong ki jing bakla ngin kam sngorit kendiat bat pengin onggu ba onggu Nehemia yang ini yang bat ban tei ngin ya yang bat ngin tei marwengan num la ban tei pe ki khon ki kti jong pi pe ki khon samla jong pi ka balang balai ngakren ya kata ka baburom ak wei ka jingjiet nong syarai balang ka balang jongi udon wei khna samlarang ba usong hajan jonga u ong kum ni ya nu pijiet ngisikan mau deh por pijiet no syarai ba ong ba pimbit banyakan bas panda ke jing duai dia na pila apa ni ke jing duai bat ya kata ka kerteng ba pimi satho katang ya bu jing duai boro stayo tau kena samla ong ya nu pijiet ngong balai pim dei na balang ni pim em ngadei ta pangam juan jeseng tang bai la kentu palat imi ong khilet ba dijet no syarayo miok korom delek dah kalai ngilek dah ka korom mentah tengok onga pimi tu eno onga mi tu eno ngaken tu ya pigi nong syarai dah ka baburam turung haki yeng ki ba pim julek drong to wat ya ki kuan samla ki badan haki jing sapret saprong what you comment ma piyo iya ka social media ya kita ki ba syak terwa ka pertai ka kamram ka kia palat na marga ni ka tim ka dawa baka dai ka jing maham pat ka jing kala bamut ladangi lej tang haki bangi syek lej pinyo jing mentoy ayu pat ngakwa ban penkut haka ni ka por dakini ki kentien kabadai ka tenrai ka jing shisha kesam ka ba prapun rio ka dekot ka bakat wei ka ong tu hikai trai yanga pan ya kebor panikai ni koinga tu hikai trai yanga bangan yat haka jing shisha jongmi tu pinya so lang ya ka donut jonga
bangan siap tiang ya ka kerteng ke jongmi kecing siap tiang ya utrai kalong kecing stang jong kecing start baru ublay nak bentar buram jong amen ngadon ya kani kecing kentu ngenya sim bentalang ha kecing duai lada ka diga tim ka kren ya kecing tep lem kecing hawe utrai ngin duai bangin wat yala dia ya thu ma pi tip kamba ka jingkel la bamot shimen kam dei ka banga ong kani ka jeseng lap kan wan ring ong bakani ka tim ka kren ya ka jing maham bar ka jingkel la bamot ngin dia pendam lang hai ka jing duai ublei po trai jungi ba happening balong play ka met ka men siam jungi trai ka jing dap ya ka peneng sechrom pat ka kendo shat pian ki sertap jong ki duriau trai ki dona ki lenghok ti ki baklan ki jong mi bila thau yang i trai ka dur ka jong mi hi mela sangdur yang i trai pengen long kita ki ba syampang ba ban sngo thu ya ka jing it ba ka jong mi ngi em ha ki sngi ki ba ki sngi jong ki jing terwa ki sngi jong ki jing ki phalo a ki sertap ki ba buan ki sngi ki ba khot yang i trai Shaki ki bam day ki bahok ki bam shisha rei trai hakum kan ka pori ka kubor bala bet shakri ka jomi kan kta ning kong yang atrai bangan yos ngo ya ka kubor ka jomi kalau ka jing maham yang ni ba pengen yang ha ka nong rem ka jomi ka sing oi ka ding pna bar ka jing mi pat ba ka jinget ka jongi kan long tang hame batang hame trai ba ie me yo i ya ka ri khasi chai tia jongi ngi dwai te trai ba ie ya ka jingkla bamut ngi dwai te trai ba ie ya ki khun samla ba pli ki ba hapanya kun ya ka jing im bat kum ta ba kim la ban shim ya ki jing rai ki sha yalam baklano ak pertai rei trai ba ie bat ye kiru bakin long ubut lum ubaklan nak benta ka long yeng long sem nak benta ka im lang sa lang bat nak benta ka balang ka baki ki syakri ami trai ba ie ni dan hakani ka por ban ye sai ban kerpat ye mi namar ngingi long ki briu ki tangkum ki serep jot endai ladangi la yo ye ka jing penem ba ka jing kha arsien me ongam ken mau shu ye ki pop jong pi bar kum ta trangin ya shaprangin kit ye ka kam haki lengkor ki ba me ai la ki sap ki pong ki ba per ngin pendep ye kata rai ba ie kerku ya kan ka balang ka ba don shibun ki project en rai ka ta ka project baro kan long ningkong bakin IT ka sangti ba don bor ka jomi kan long ka jingker ku ye ki wei rai kerku ye ki cheseng kan thei ha par keleng satlak ka perthei kerku ye ki ba sha shitam ye ka kerteng ka ba kuat ka jomi kerku ye ki ba don apeng ka jingele ka jing im jongki tang ma me trai bala ban kta we ga ki long ki bam la priyo ka long bam la nre ham ye ki baro ki balang ki long ki bala pen kop yang i trai da ka mensiem ka jing sngoret pen baptist mai trai yang i da ka ding beneng ka jong me pengen yo ban pla ye ka jing shisha mela pha ingi sha ka perthei pengen long ki nong pla ye ka tien ka ba kuat ka jong me Henry trai ngin proclaim ya kata ka jing pla jongi da ki tien ki bathala Henry ka jing tep lem jongi ngin tep ma me long play jong ka jing shisha me long ka kot ka baskem shim ka puram sharihi pani ka nikateng Chris amen play nak benta ka puram jong amen Blai shibun doktor nak benta kubor ka pi pen sngo pedang jongi tu blai nang kar khu pi ba pinang la ban sam ya ktien ka jong ha kanu ka por ka benta ka bau blai pendon kami pi ya ai khu blai ru ki khon ru jong pi ki bala ai ka special number ha pedang jongi tu blai un kar khu pi de ya ai khu blai ru ya I organize nang inong ya lam jeng ruai iba puli ka ktien ka jong blai bat
hak jing duai kumju bapan kentang ya kijing ai ngo ya kijing iseng kentei kepada ai ya kijing ruai ke bakar pang ya kublai ru ya kisamla kepada ai kijing ruai perhemen sim shwa bangin sedang ya kijing iseng tu blai un kerku ipi abangin penwai no ya kene kijing iseng ke jongi ublai un kerku lang yang ilang paro abangin mi no na kene ke yeng ke jong u lembat kijing kerku ke jong u ting yo weri pi bagi dang don se sibet kijing iseng ke ban riu beje ba ngop ha ba pin ya palat por ban ke dei kijing iseng ke bakat du bangin rakhe ya ke women's week ba ke women's sunday ting nyo ba ngene penwai no ya kene kijing syakri ke jongi ngini arwai da gajing ruai ke ba lai spa arpo khandai na ke ba thamai lai spa arpo nyo na ke ba khamrim men sim jonga wat le chania haki thala jong perthei menu ngim ju kandu uban rangkat bat ublei pet cheshua shen panyo shaladehi hadien kene gajing ruai ngan karpat ya reverend bc lengdo ba in bo jing duai long kot bat ban ai ru jing kerku penwai jing ruai ke balai spa arpo khandai Men sem jong awat lekshan ya akit hala jong bertei menno ngem jokendo uban rengkat bat ublei pet shashua shen panyo shaladehi Koblei do ya baro kiba apertei kidon ban ya sela bat me ublei kata shisha naman don tangkata ya kijing waban benhum Alimebat kam itenat yakin tau berlimpah Ale shong tu hai kadonot pen itenat rai yaga pen kloi ken rat ngala it yami Ngang we me atrai brevok pa jing of neng. Ben makir khu yengi kum kan hun ko sus pa ke jome. Mel ai ke bhatam hakir kong prakhat jong kilong kmi ke jongi. Belong kinong seng kinong Christian ke barat bha.
nadu kelong ying kelong stem jengi barka balang ke jome trai tu kerkhui ke bar ke bina pendap lembah jeng ni katayu bar steyo bar kumju hai ni kesingi ke bamenta lembah ke khubor ke bang ni sungai hal ke jong ke benta paro yarap ingat trai kan rapi menginyak pendon buram me lembah jeng im jengi ke baman ke singi hak babun ke benta jeng jengi paro trai kan rat bang pau ke buram ke jome hak mat jengi putai bamelang blai jengi ba im berbisya Wajud don kat lembar ngi ke khun ke jame waya im kat lembar ngi haman ki por baro ker khuat rai yang ngi kum ke hun rasus pa ke jame kabalang hanelum siam kabalang ka ri ke jengi barang satlak ke putai ha bun ke minta jengi im jengi baro to ai bi jeng tribe no prim jengi Jesus Christ ke ji ba jum ble ko pa jengi nam ji sa cheng putai borim sim khu ngai staran kat lembar ngi kum kabalang hanya lu siap kabalang ka ri ke jengi berkan setlak putai ngadu mentasi bom jukut amen